Haganing mas bakoi toing duwai kerpang nakabenda ke jing jathar kamen sim jong I lada dekhar toing duwai ba oblan ayai ke jing jathar ka bam jukut toing duwai nakabenda I Steven Felix Thongni ibran hapna ke jing pang jing shitom toing kerpang dia jisu ban kthai ke namba inyo ke jing kor jing kia med barmen sim toing duwai nakabenda I Sister Rosina Thariang ba inyo jing kor jing kia med barmen sim toing duwai nakabenda I Rithalis Suphai bat I Emilian Karnayor ke barak hai minda kisngi kha jongi tungen duai ubal kor ko doya ki tungen duai na kabenda I Silvia Eupeniau I Geoffrey Eupeniau bat I Michael Khadesau ke barak hai kisngi kha jongi minda kisngi tungen duai ba ubal kor ko doya kiro Jim Novar, Laispa Laipupra. Laispa Laipupra. Wan baroko en men ko para. Wan yaro jing is ne ba jing pa. Ka jing ha ka kerteng ukpang badukun badumen sim bakoi Amen. kajinga ye jungu trai jungu yu Jesus Christ barga jingi jungu blay lembar ga jinga slok jungu men sim bakoi kan don ring card bar pi barom Ringka bapiru. ko haman ka para bayin how Jesus Christ hagane ka men step kat bangelaman ka mar ga duwan jungu trai ban shimid hagane ka mas bakoi daga jingi ka bakraw tu ngai ti bar ga jing tumo jungi hakmat u Jesus tu ngai duwai kerpang na ka ben daking ka sam jungi tu ngai ti ya ki me ka pa jungi ki kon ki ti jungi ki man ki para jungi ki parlo ki parman jungi baro hakmaru trai hakne khle mar tungen kan mau bar tungen duai kerpang ka benda baro ki bapang ki basitom ki tu ki bala panjing duai nangi ki tu ki bala po hospital minda tungen ai ti ya ki baro minda hakmaru trai bar tungen kerpadi uji suban ai ki baro ki jing khod jing kia med parmen sim tungen duai na ka benda baro ki men sing ka bala khlado na ki ka sem jungi ai ba ul ai ki jing chatai ka bam chukut tungen duai na ka benda baro ki nong po baken khla ka mod marken wan phai sautrai tungen duai na ka benda elade hakne khlimat tungen duai na ka benda ki to ki ba dan toy ki exam ki to ki bret interview minda gasngi kan bangena ngai ti baro ki jing tumo jungi hakmar utrai daga jing sungu si ka bakrao tungen ai tiro ya baro ki pop jungi ban petiang ki jinggur ko jang utra halor jungi ibai ngide ban ai ti baro ki pop ngide ban panmap na ka benda baro ki pop jungi togan kerpadia jisu minda ban side kude ka donor jungi na baro ki pop krama gala ban siminda hagane ka mas bakhuit da ka donor ka bakhuit
Edang ila dapan maaf na wajib sana keminda barok ipop jungi minda daga jing sungo sige bakrau tungan dua ilang nga pla How blame and boro, pada happy ko hemen para bangal le pop shibon daga jing perkhan daga tin daga kham daga jing lai klet daga jing le pala junga daga jing le pala junga daga jing le pala bakrau junga namar kata kepada kemaria buit kabaya isagat te sotim yang yang bergiri kuit beri api kau ingin kepara Bantuan kepentingan how try ublay jungi ublay badan bor bara unis ne yangi but andalam map yaki pop jungi uni alam yangi shaka jingim bam cukur Amen. Try can right go place yangi try can right go place tong inya duai ngi kerpar kutrai tori to sumar yaki gasam jome daga jingit bom jukla bada kabashania thele tang hagijing kermen yakijing ayai beneng en ai jakari yaka barabor hapog jing yada jome da utrai jung yu Jesus Christ ukon jome uba imbad sen sharangard badme hagijing yelong kabai jung men simba khuid ublay juno la juno Amen. Kajing pula na kitab peningkong jong kisim linang khatway di khatsau khatlai. Anda usalaman ulataman kitanga jong u kilapan pai lindat ya kadono jong u syaki way pat kiblay. Bat kadono jong u kan long pura shisha hau terai blay jong u. Kumba lalong kadono udabit ukpa jong u. Namar usalaman ulabot ya ka ash tarat kablay kisidon bat ya u melkom ublay tau ki amon kumta usalaman ulale ya kakam baman hakmat uterai bat om syambut pura ya uterai kumbala le udabit ukpa jong u nang tau salaman ula tei kawai kajaka kentang kencang nakabenta u kemosh ublay tau kamuap bat sa kawai pat nakabentau umalek ublay tau ki aman halor ulum uba syamingi na Jerusalem bat ulale yakane nakabenta ki tengah nangway jong ubara kibala thang jingi ubi bat kibala kenya haki blay jongki te kumtau terai ulabitar ya usalaman namarba kadono jong u kalapai lendet na uterai ublay ki Israel ubala pau hau arsin bat ula hukum ya usyapang kane ba omdei ban buat ya kawai pat kiblay penban omsyam la rakhe ya kata kaba uterai ula hukum namar katau terai ula ong hau salaman namar ba kane kaladon ha kajingmut jong phi bat phim rakhe shu ya ka jutang jong u jonga bat yaki an jonga kiba ngala hukum hapi ngan sakni no da shisha ya ka jinglong sem na phi bat ngan ai no ya ka hau sakri jong phi hnrei namar jong u David ukpa jong phi ngam amle ya ka ne katba phidang em tangba ngan kni no ya ka nakti ukhon jong phi lakum taru ngan am syam kini ilut yaka hima
Ringan ai kawai kajat ha ukun jong pi. Namar udabit usakri jonga mat namar ka Jerusalem ya kabang ngalacet. Kaktin jong utarai. Sisangoyaw. Sam si Spandreu, nombar nyew spa kendai priau. Ni roai ki antifon. Iwei sao, lai pu sao lai punyau. Bat ka bobut. I go you tribes fun baba jingle I jong kempu I go you tribes fun baba jingit bom laong shu ei ban ya tu jingle don bor pen I burom jong Sukiriu hoki bapikir bat legam babha na marching idya lau pada triken mau yaga I go you try bas pun baba jingle ichong uklem kur nang takim shampen Ia im lang bat ki pen ban haki isha hikai shaki play tauki ya let pai sharyam ban mane play buk suit ki knya ki kun shen ryam nya sa ki kun kente I go you try bas pun baba Taki la pentingit la de da kale pople sang ile poja you try hadu bau inkang yakim bun sin umapte kam bun sin ki pen bitar yau hendrei unang yai sha yai map abaki kang hau I go you try bas pun baba jingle ichong uklam ku Hallelujah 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 Utrai uyai patia laka kular Badulong we ija ki kam jong ubaro Hallelujah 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 Utrai undon ringkar bad phe Ringkabat piru kajing pulena ka gospel bakhoir katkum umar khus Kaburam hame katrai ha kata kapor ujisu ula eng bad ula leit no shakat thain tirus bad sidon ula leit rung ha kawai ke ing bad shim lakwa bantip mano manoru penban laban buri hendrei markumta hi kawai ke kintei kabadon kakun barit kabadon ya umen simbom kuit kalayaus ngo shapang jungo kalawan barkala dem krup hakmat hakik jar jungu kata ka khinde kalalong ka greek ka nong sirop phoenicia kala krphand ya u ban beno yok soit na ka kun jongka hendrei wala ong haka aiba en ai bam shua
ya ki kun namar kamlong kabadai ban shim ya ka jing bam jongi kun bat bread ya ka hakik sau Henry kala jubab ya u hoid kotrai wad kik sau hapok mij ki bam ya ka ling kaut ling khai ba bread ki kun te ula ong haka bapi ong haddu kata to ki leit suk shala iying uksoi ulami naka kun jungpi kumta kalalit phai sha iying bar kala shem ba ka kun katia hajing tia bad uksoi ulami no ka gospel jongutrai Kajinga roya me Chris. ko hamar ko para bai how Jesus Christ haga gospel midagas ngi news ngo kabagele nong kabas ngo thanat hadu kata kata na gospel junga Marcos kala nga ba new news ngo u Jesus ula poi ha katain tirus bad sidon kalong kajakka jong ki gentil bon ki gentil kidon ha tirus bad sidon kabot kimpat pediang ya kajingai kimpat pediang ya ujisu kum umesaya kum unong penim kum ukun ublay bar kim don ka jinge bar ujisu udon ha kathain tirus bad sidon और हबा उजिसु ला पोय हा कथाइन tirus bad sidon ngiliasu na ka gospel minda kabe ke kinthai kaleus ngo shapang ujisu bad kalaman bad kala dem krup hakmad ujisu bad kala krapad ya ujisu baniarap ya kun jonga namar upsoi la rong ha hapo ka kun jongka Henry haba kala krapad ya ujisu lesa laki ummat kala dem ko siu bad kala lesa kala stang bani yam hakmad ujisu bad kala krapad Henry haba kana ke kinde kala krapad ya ujisu dak lesa daki ummat ujisu la jubab kumno ujisu la kot kumno yakha ujisu la kot yakha ksau haba ngirungi pule kane kale nong lis ngirungi ngos ne yakha to ka kinte bale ujisu la kot yakha ksau bale ujisu la kot yakha hatto ujisu la kot yakha kumto ban pen le rain yakha hakamar ki be lane ujisu hatto ujisu la kot yakha ksau ban pen ngosi yakha ban pen niam yakha hakamar ki be em ujisu ula ong kumto tang ban test yakha jinger ka bakrau jong kato ka kinte ujisu la kot yakha ksau ban test yakha jinger ban tinju yakha jinger ka bakrau hatto kana ka kinte namar bale kalong ka gentle kampat pediang yakha jinger kalong ka gentle kampat pediang ya ujisu kup umesaya kup unong penim jong ka perthei jong kha te ujisu ugaban test hatto kana ka kinte kalawan tang damar kala yosngo shapang jonga bangalale bun tele ki kamphala ujisu lele bun tele ki kamphala ujisu le pin kodi ke bapang ke basitom ola beuk soit ujisu le pen mi padi ke bayap lese kana ke kintero kala yosngo shapang ujisu rono we buri bakartang jisu udena nasrat uron ga bor ban le yeke kambala bakrau te kala kalaban hatto kana kinde laban daga jinger ka bakrau lane kalaban tang damar kala yosngo na kibai ba udon ka bor ban le kum kine ki khampala nane udon ka bor ban le ke magic no den hatto kalawan daka jim bom nge te ujisu la kod ya ka tane ujisu la kran kum do tang ban test ya ka jinger ka bakra kum joro ban peni ya ki senran ban peni ya ki bai ka jinger ka bakrau jeng ka to ka gentle ka kinte gentle rada ujisu klam kran kumne lese ka to kinde kanum pen pau ya ke jinger ka bakrau jongka kanum pene ka to ke jinger ka bakrau jongka teminda aba ujisul onkum dom kala jubab kuno Henry kala jubab hoy ko trai wad ki so happo ko mej ki bam ek link khot link khai ba brak ki khon haba kala kran kumne ujisu ula lingo bado ujisu ula skokman haddu kata bado ujisu long ba pi ong haddu kata Menda ujisu ula ngothu ka jinger ka bakrau jong ka to kinde kala ujisu ula ngothu ba karon ka jinger ka bakrau bad ujisu ula ong yakha ki leit suk shala ing ukso ula mi na ka konjombi ki leit suk namar pela ong kumne namar mendangala ngothu ba piron ka jinger ka bakrau ki leit suk hala ki ing samjumpi ukso ula mi na ka konjombi
bar khalale bar ngiyoi kabe khambala bakrau namar ka jinget ka bakrau namar ka langets khem hau jisu kom ka para bayid hau jisu Christ ha ka jingim jungi ngiru teng ngirungi shem yalade ha ka jakha jong kana ka khinte namar ngirungi ban hakmar utrai ngi dem krop hakmar jisu le seda ka ummat da ka jing sosi ka bakrau ngirungi krapadi au jisu ban karku yangi ngirungi krapadi au jisu ban pin khodingi na baro ka jingpang ing shutom jungi henre kambon ngi duwai kambon ngi yomad ik jinge ha ka jingim jungi kambon ngi duwai ngi yomad kambon jing sosi jingpang jing shutom ha ka jingim jungi but hapreng ha ka to ka porbara hatongi stang ban khli bun tele jing khli autrai bale mele khumne bale me pen shitto me bale me pen yam yanga mo bale me ayanga kane jing pang hatongi khli bun tele jing khli hatongi kloi ban tu jingermen hatongi kloi ban tu jingate ha ka to ka por lene hatto ngirungilong kum kane kinde haprenga jing sonsi ga bakara haprenga jing kuslai ka bakara baro hatongi shania tele telon ha utrai hatongi ngates kem ha ga bor jungu jisu tang kitoge bang ngates kem radanginam du jingerman how jisu radanginam du jingate how jisu jisu unsale e khambla bakrao henre tengteng ha ke jingem jing kom ka para ngi baro ngi kloi bandu jingerman ngi duai bonsin henre ngi miyo ke jawab na utrai tengile kumno ngi du jingerman ngi sange bandu wai sumudur haba jisu lakran kumne ya ka to ka khinte haba kala sngodom bar haba kala lit pai ana kala lit pai hatto kala yo ke jingkor jingkia hatto ka kun kan yo jingkor jingke em haka jukur kom ngiru ngimyo mad ik jingur ko jungu tra halor jungi teng haka jingim jungi namar ngi barom ngi kloi bantu jingerman ngi kloi bantu jingait haka jingim jungi te kapas ka kanegele nong ka hikayangi ibai ba hapdeng jing sungu siga bakrau hapdeng jing kuslai hapdeng jing pang jing shutom baro ngimde bantu jingerman ngimde bantu jingait ngide ban tanbe ngide ban duai bet bar ujisu un saktayangi bar ujisu un selai khambla bakrau haga jingim jongi ibai bar kum juro kana gele non ka hikayangi ibai habang idon ka jinget ka bakrau habang ipdiang ya ujisu kum unong penkhia jongi kum umesaya kum unong penim jong ka perthai kum ukun ublei omdon jakhashu nakabanda uksoit omdon jakhashu nakabanda ubaman haking gasam jongi hapo ka met jongi kito ke pediang ya ujisu kum umesaya kito ke pediang ya ujisu kum unong penim kito ke baron ka jinget ka bakrau ha uble ha ujisu omdon jakashu nakabenda uksoit omdon jakashu nakabenda uboman haking ke samena ka tagra ujisu ong yakam tole suk sha laing uksoit ula meno nakakun uksoit ula meno bale namar pe don ka jinget ka bakrau namar bale pela pediang yanga kum ukun uble kum umesaya kum unong penkia jumpi kum unong penim jumpi ngalawan ban penim yapi bar pela pediang yanga daga jinget pela dam kurap kamar junga daga jinget ka bakhra pela duai te om don jaka shu nakabenda ubaman haking ka sam jumpi ulam meno ngala beno ya u common ka para bayin how Jesus Christ hatongiro ngiyo mad ya jing don junga baman haking ka sam jungi hatongiro ngiyo mad ya jing don jung sui haking ka sam hatok sui ubaman ban tinju yang ban penshitom yang ban penting yang bale uban bait namar le sengim don ka to jingel radangim don ka jingel ka bakhra hau jisu un saman un sorong hapo jungi ban sestang ban pen pra yala ki kesam un sa pinjot ya ki kun kte jungi un sa pinjot yang ibai radangim don ka jingel baradangim pat pediang ya jisu le sengi leit man duai entrai ngim don ka to jingel ni barang ilait man siminde ka mas puku ngi shong ban ngi snap ka kten ubleng i pediang ya ujisu baro henre hatong gidang leya kene baro namar giron ka jinget ka bakrau ha ujisu radang ngimdon ka jinget ka bakrau umen sim paman uksoit un sorong hapo jongi ibai pebe telang ba ka gospel min dagas ngi ujisu na hikai yang ibai pebe radang ngidon ka to ka jinget ka bakrau ubaman umdon chakashu unam rong ha ka ingasum unam rong ha ka met ka parjungi umdon chakashu ha ka jingem jongi un ujisu un sam bekran dia ke bor jeng paman na ka inga samjungi na ka met jongi maro kawan ka para bayit kat bangana shimida gane ka mas khoi tongen kar phadi uji subani rap yang ibai ibai bagi baro nginam du jing kermen nginam du jinget hapna ge jing sungu sige bakrau hapna ge jing pang jing shetom jingi baro ai bang iru ngin yo ai ba ngiru ngin yo ka to ge jinget ka bakrau hau jisu kumba kana kidai siro pension kintei kala ngeit hau jisu ngiru ngide ban ngeit yurung de ban shania terlitel hau trai kramba uji solaban lei khambala bakrau ha ka jingam ji kubjuru tongin
tungit kerpaan dia Yesus bana penro ya kejingai jungi ibe kramba ubaman un meno un petno naka mat kapar jungi banaki ngesam jungi baro tungit doa nak benda kane baro kad bangi shimenda kane kamas bakoi enyaro ya Yesus Christ Nom lai nom amen. so bayang ngange Hau blei paman boro nong tau e beneng berkendau Berhaji Yesus Kristus menolong wejungu utrai jui ya belapun nam simu pui ya belakang Maria Sesti ya bersale penyebab Pontius Pilatus dasar penayu ya beladebiu ya sikbiyap kasi balai pemimpin kibiyap Lagi sebeneng bersama sekamanu blei paman bor baro nang tawan paman bisari kibai kibiyap Nangai tamat simu pui haga katolik pui haga jingas logori pui haga jingmar pekipok haga jingmar kato haga jimbom jukut amen Laispa Andripusau Dua ikut para baga jingkenia jenga bar junghi kalong ke bapdiang pun ha ublei ukpa badan bor baro. To try dia kisingnya ada kiki jungki kata kijiro program berkaitan jung kicimatayani pada kepalang berujung paro away. Kotra ikut blei jungi mai balabu habasdang bakine kie kiba melathau kinshan bor yangi haga jing telor jungi to aingi kerpan bakin kelalong yangi minta kasakramen jaga jingim bam cukut dau kres utrai jungi amen utrai undon ring card bat phe kabat piru to kintiu la kithonor kintiu yaki shau try to ngraingu ya utrai ublei jungi kai shong ho bat kate da shisha kalong gabashong hog bat kabadai kadai ti jungi barga jing pani miangi haman la kapor barga jakha Banaingu yame ko kandran ko kapaba kuit ko blai badan bor bad bam chukut namar haga jingit mela thaw ya ubandriyo bad haba la pendram ya ukat kumka hok mela sius phaya u daga jingis nei lagba utrai jungi u Jesu Christ lagba jungu ki angel ki aro ya ka boram jume ki hima ki dem mane bar ki bor ki khniyo hakmar jume ka beneng bar ki bor jong ka beneng bar ki sarap himbala karku ki ya mane ringkat daga jingkamen ngikar pat yame to ai baki sur jungi kin iaso barkat jungki kat bangi penbana daga jing ya ro bas ngauret bakut you try usim don baru bleki pa
bawan anam batai kertenggu trai bring bad bertegi rai lai gajing ya Hosana Hosana Shajong Dam You play Hosana Ko berkeprahagan kelemat sarsin lagi jinget ke bakrau Perengkar baru pu barkane ke bain tengah iti bar lagi jing temu jingi hak maru trai Kerbau jisun pen kelau ni pu bar ke bain kum gamet barkas nam jungu Tengah duai ai bau jisun pen kelai ke donor jungi bar ke jingim jungi ibai Da shisha melong bakhuir kutrai ketumai junga jing khuir barong Namar katang ikrpad yame topin khuir pen kentang ikene jing tarawa jungi da ka phaya umen sim jongme kumga umjar halor jungki bakndop kelalong yangi komet barkas nam jungutrai jungi u Jesu Christ Hakapor bala dino ya u badala kamon ngobha ula pediang yaga jing shashitom ula shim yaukpu pada kaba aingu yame ula kedia ya u badula ai halake senran u on to shim bartobam nakane pi baro namarkane kalong kamet jonga yakaba en aiti nakabanta jungpi Ha ka jukarukom endalala iabam ula shim yaka kuri badaka ba aingu biang yame ula ayaka halaki sanran uong to shim bato di nakane pibaro markane kalonga kuri jonga snam jonga jutamba thamai bad bam chukut yakaba en penme nakabanta jumpi bad nakabanta ki babun nakabanda ga jingmap yaki pop tole yakane ban kan mau yana Kajing maya jong kajing Kata sin bangi bablu ne uku Bangi din agane kamuri Ipen bla kajing yap jom meko try Data du Namar katang ikiba penmentai ke jingya bar ke jingmi part jongom ngitarwa hame kutra yukpo janga jingim badi ke khuri janga jing penim ngida aingu aidam namar malen nyawengi kibabit ban yang hakmar jongme bad ban shakriya me dakabas ngurid karpad yame bangi kiba yabenda hakamet barkas namukres ngilong kibala penyat lekabai da umen sim bakhuit token mau kutra ke balang jongme kabala priang hastla ka perthei Barto penjana ya kage jingit ringgard badu liyo ukpa bakoi jongi Wilbert Marvain Bishop jongi bad baro ke lingdo bad kerunium token mablam rukhin men ki parashin rang bad kintei ki bala yo tira ka bakarman ya ke jingme pat bad ya baro ki bala klad no hage jingis nei jongme to pdiang ya ki shaga jing shai ka kamar jongme to isne yang ibaro ngi kar phadia me barangard bar kamaria te sudi bakoi ka kame jongo blai u Joseph bakoi kurim jongha Ki apostol bakhuit u Francis de Sales bakhuit bad baro Greek khuit ki bala pinsngo bhaya me pateng la pateng gindop long ki babit ban yo benthalem haga jingim bam chukut bad bangini yaro bad pindon borom yame dau kun jongme u Jesu Christ dau
lembat u bad ha u kan long hamai blayuk pa badan bor haga jingelong kamai jongomen sim bakhoi baro ke borom barga jingero junom la junom Amen. Sar sin tungan iti bara ki jing tumo jing yak manutrai bada ka jing ka bakrao bada ka jing karman ka bakrao tungan dubai ki jing dubai ji sulhi khai yangi banduai kok pa jongi Wa beneng kalong bakoi ka kerteng jume. kan wan ka hima jome kan wa ka mon jome ka kindau kumba ha beneng to yangi mita ka jing bam jongi ka bara ka si wat thoma yangi ring thang jongi Bai ngi ringi ma de ki bala yangi yangi. wat yana mangi shaka chip ben shoy Henry to peladi na kabas niyo. To peladi yang ingi kerpar ko try na ki jings niyo baro. Haga jings bon jung me to ai jing suk jing sign hakis ngi jungi. Klang bada ka jing yarap ka jingis nei jung me ngin light barabor na kapop bad ngin yo jingar na ki jing jar baro. Kat bangdang ap kemili de ki jing kermen bakhuit bad ka jing wan part jung nom penim jungi u Jesus Christ. Namar ke jume kalong kaima. Ka jume ka bor ka buram mantawa jinam la jinam. Kutrai Jesus Christ may ubala ong haki apostol jung me kajing suk nga I happy kajing suk junga nga I happy what paid yaki pop jungi henry ke jing 8 junga balang jung me bad ha kajing bon jung me to ai haki kajing suk bad ka jing 8 likabai katkum kamon jung me ma me uba im bad basin shar junom la junom Amen. kajing suk utrai kandon barabor reng khan bad phi Rengga bat piru. to ngater bada kajing suk ibai ha ibai pan Ko kun lang bro changu blay me baki na ki pop ka perte kusya sene yangi ko kun lang bro changu blay me baki na ki pop ka perte hak me yu khon lang broad jung oblai hak ma bakit noy ki pop jung ka perthei sugi toy ki bala khon traga jing khawai jung khon lang broad Kan ra ngau ba song ho pa man rung ko be ying junga be song ta ti ke mun sim junga sakia ki
Tong ini duai. Koblai mai ubalap mon bangin yoben ta hakabai ukpo bad hakabai ke kuri to ai hangi ngikarpat bangin im hakata garukhom ba endala penlong yangi kabai ha ukres ngin sei soda ke jingkamen nakabenta ke jingpenim jongka perthei da ukres utrai jongi Amen. Utrai undon ringkhat bad phe Ringkabat piru. uplai badan bor baro un kerku gerdo ya phe ukpa badu khun badu men sim bakhuit Amen. Toleit suk badiaro ya utrai daga jingim jong phe Nisongo yaublay.
Lai spa kat kentai. Ngalain yapi dajingi pamjuku ngalayai les punyapi toyai sakajingi jangan Ulai jaya kapurtai Aruhuai jino rukun marwe Baro bangai jauh tekin omyam And ringin yo jingin kabam syukur Ngalai Abu Ram Hok Papadukun, Hamad Sim Bukuit, Malam Pahaminikong, Jumtal Baraboy, Jinam Amin. In your right, try Jesus Christ.